Ya keniki centers bro sautali rata syara kabaar ka bhoi na po bernihat kabalai ka bajeng doba bar ka basau ka tikri gila ki staff ka manpower ka long in place te lese na pi kin don ki bakwa banwan hi ki bawan lagi jongkel tengi la long ready lepa na do la sya ngi la long ready te ngampat la ban ong kan ngut ki ban poi ten rei namar ba kumo pi don arbenta ki don ki ba myolat ban ong ban wan hi da ka kali la jong ten rei ki ba bon ru ki ba ong bang ngila tikina ngin yo hi da kali la jong te ya kita kumo pi ngila ready lepa na do la sya kasni hakon ngono ko por piwan kamot ka team jo ki doktor ka don ki volunteers jo ka health volunteers ki la don na kalian ki magistrate ro ki la don ha ki tu ki jaka ki ngebu borok sau teli ki jaka bakin rung ki ne ki bepli ki kun samla jongi la ne ki tu ki brio ki ba trei la ne ki ba sa shabar jonga jela ka jongi tang ba ki ba don hapo ka north eastern states tang kita ki volunteers ngin la de na ka da ko mo phi ngila rai ban ngila thau menta ka village health team ha ka wei pa ko ke sno ha ka wei pa ko ka village hadu anu kondong bat kane ka team ka ba peninbol nadu urang ba sno hadu unong hikai hadu I asya hadu akan wadi kin ya don ha ka tuka team ka village health team ka bingong tinga kerben scam banang ni sekmati kanum don syu kanu ke jik penkheng ya kaneka home quarantine habakiwan kam tam mentaki banwan ke banabar namar ngayo I hakini kisngi kejingi trelang kalong ko mo pi ndai syu tang na ka sarkar handai nadu ka thliu yin hadu ka borsno ka bortau kan don kejingi tre rengkat but kajing penmi jong ina ka sarkar yakin ki protokol ski ba pher na ka wi ka ski sha ka wi ka ski tu ka guideline ka bawan men ski sajan ka tu ka bawan men ski sajan ya ki religious gathering 4 syak ki wedding ru 4 syak ki briu kim dai ban palat ar pungut te kabomot kata ke guidelines kadang trekam hadu mentakasni but ngin sapet nang ne sekmat ka ka ba ke relaxation ka banan liang ka sarkar India kan ai te accordingly na kaliang jongiru ngin sale kata haka jela ka jong ta na kaliang jong ka government ni ngimpat sim karai ka dungo na kamtaban place ko namar ko mau pi ka lockdown national lockdown kan kut kan yo trik te le ya kata ngimpat la banong la kandang kinang extend biang nen nakadaw nakaliang jong ka government ni ngimpat simrai hakwe day bat kejing play ya ka school la da pi ong hasor ne la da pi ong shanong pundong lu ngimpat sim kanu karai halo